Travel with style and comfort with the all-new Force Traveller Tourer, customized by Bomber Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomber Force, 3rd Mile, Upper Shillong. Ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa ka nam kum kawei na ki jylla kiba la pyntreikam bha ïa ka Jal Jeevan Mission, ka skhim kaba thmu ban pynpoi um bam um dih sha baroh ki longïing ha ki thaiñ nongkyndong ha shuwa u snem 2024. Ïa kane la pyntip da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka jingïalang plie kiba bun tylli ki project na ka bynta ki kam pynroi ha West Shillong Constituency, kaba la long ha ka 29 tarik mynta u bnai ha Hindu Mission Lower Mawprem. U Myntri Rangbah u la pyntip ruh ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa bun tylli ki khusnam ha ki kam pynroi bapher bapher, naduh ki kam sumar kiba pang ba shitam haduh ki kam jngohkai pyrthei. JJM के अभी rural mission में आपको जानकर खुशी होगी कि जिस तरीके से मेघालय ने आज काम किया है, गांधी जयंती के दिन देश के जो राष्ट्रपति हैं, मैडम मुर्मू जी, उनके हाथ से मेघालय को one of the best performing states in JJM का अवार्ड मिलने वाला है। और ये सिर्फ जेजेएम ही नहीं, कुछ दिन पहले हमें एमएचआईएस यानी हेल्थ डिपार्टमेंट का हमको अवार्ड मिला भारत सरकार से। उससे कुछ 3-4 हफ्ते पहले हम लोगों को पूरे देश में छोटे स्टेटों के बीच में टूरिज्म का हमको अवार्ड मिला, best tourism destination state. उससे पहले हमें भारत सरकार से एमएसएमई या कॉमर्स मिनिस्ट्री की तरफ से छोटे-छोटे स्टेट्स के बीच में best startup environment जो है छोटे स्टेटों में मेघालय में है, इसका बेस्ट हमको परफॉर्मेंस का हमको अवार्ड मिला। उससे पहले हमें यूएन से, अब ये भारत के बारे में बात कर रहा हूं मैं, विदेश, अंतर्राष्ट्रीय के बारे में बात कर रहा हूं, इंटरनेशनल लेवल पे हमें गुड गवर्नेंस और e-governance, sorry, not good governance, e-governance, sorry, e-governance के फील्ड में पूरे दुनिया में, चाइना भी था वहां पे और अलग-अलग देश थे, सिंगापुर थे और यूके, यूएस, अलग-अलग स्टेटों का, देशों ने कम्पीट किया उसमें और उस कंपटीशन में इंडिया की तरफ से भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे। उन सब में से मेघालय को बेस्ट ई-गवर्नेंस का प्रोजेक्ट का अवार्ड मिला यूएन की तरफ से। U ong ba ka sorkar ka don ïa ka jingthmu ban trei na ka bynta ban pynpoi ïa ka jylla Meghalaya ha ka kyrdan ban long kum kawei na ki 10 tylli ki jylla kiba paw tam ha ki kam pynroi bapher bapher. Ha kane ka sngi ha ka jingïadon lang u MLA u Bah Mohendro Rapsang la plie paidbah ïa ki CCTV, ïa ki LED street light bad ïa ka kali kaban kit met ïap bad kine ki long na ka bynta ban ai ka jingshakri sha u paidbah kane ka constituency.